Pedang sobhai pi syakani ka sewing tutorial channel ka jonga. Ka kerteng ka jonga ka dei pi dari bhawan wa. Hakani ka channel ngan hikai bat on pen ya pi ya ki rukam kham bat su ya ki jan ki ba phe ki bangi jupendan kam ha ki yeng ki san ki jongi baman la kasi. Na kerman bakani ka channel kan yarap ya pi baro ki badan ka jings ngau tenat ban su ya ki jan. Di kenang bangan yo ban penmi shushu ya ki videos ki jonga ha ki rukam su ki ba phe na kerpat ya pi baro ba sngo pha ban ya like share but subscribe ya ka channel ka jonga kuble shibun to ningkong e ka banga kwa ban penmi ya pi ya ka rukam su ki dei ki pot holder lani ki janda kiyo ki bangi ong ha dien khasi dengan pen EP kum na bansu ya kini ki pot holder ki bangila banwa ha ki yeng shitja ki jongi ni pendan kam man la kapon ti mentangi nya penyo kum no ban khap ban bansu ya kini ki jan rakhiu kani pot holder lani ka jan rakhiu ka jing thau ka banga ngan su ka dei 9 inch by 9 by 9 di pin thau kum to kumbang ala pen I hang ni la ban pendan kam do skill ban kan khambet ha ini ke jing thau ma thau shwa ya ka lagi kani ka dei 9 by 9 inches to mentangan pen I ban khap saya ka jan ka bapin su ya kani ka jan rakhiu na benta kani jan rakhiu ngin le 3 layers lai setup setup kani ka jan but she setup ka lining thau da kani ka lining ka bafi la deban kham bapin yo ka jing thau ka ba biang nak benta ban su ni pot holder pila ban pindan kam bat ufom ru ubafin ai ha pedeng jong ani ka jan tang ba hang ni ngan pen I ka belong simple mdan kam man le utau fom le bitang da ka jan pila ban penan kam de ki jan ki bala rim ki ba phim phong shu tang ba ki de ki cotton kumtu ngiladap ban kham art li gitu bat ka wika lining ye mentangan pen I sakumno ban su na benta itu ijing wo iba phila ban wa ye pot holder ngidan kam 4.5 inches by 2.5 inches benta phin shim ya kani ga lining nang ta sabu ya kani ka jan ka bafin le pot holder na jong kani ka lining kan phai da ka right side kani da ka jrong kan wan chani shi jrong de menta fin shim sa kani ka way ka bafin su hi kani ka pot holder lani ka jan rakhio phitap da ka dendet kumto menta fin su ikini ki side lai side fin I no tang shi side kanang bangin yo ban kela ya ka jan rakhio
Dia mentang la dep su kum tu. Baru lai sai. Mentang nang ni na balat ngin kelai kan ka jan. Mentang ngin ban shua ya ini. Ijan ibaret kenang bangin yo ban. Su ha ini ha kan ka jan rakhiu bangin yo ban. Su ini i jingwa banwa ya kan ka pot holder. Menta ngin sedang ban su no ya kan ki side jang kan ka pot holder ka jan rakhiu. Pen kliap ye ini iksai kum tu bat sathep hang ni nang ta sasu pen bat no ya kani ka thlieu ka bangila palat ban kela ya kani ka jan rakhiu. Menta ngila ban su kinu kiru kom su nani nap dang fila ban su saudong kum tu su lain kum tu sasu sada kum tu kenang ban kampen i tenat bat kan kam kanika jan rakhiu. Tu ngila dep ban su ikani ka jan rakhiu. Kini ki jingsu na pedang phila ban su hakino ki rukom ki shape dong kini ki rukom su. Kasyong ha ka jingkwa ka jong phi. Di phila ban thau shem di ki jing thau ban kan kham itanan kan kham dong ti. Di kum tu ka dep jan rakhiu.